Khublei shibun ïa phi baroh. Te ha kane ka video mynta ngan pynmih ïa ki top 100 jong ki kynthei AB constable candidate Khasi Jaintia category. Te nga la dep ai shisien haduh 30. Te mynta tang haduh 31. Ba 31, Ri Bha Syiem i ïoh ka total 306. Te namar ba nga miss na shisien, te kane ha jingshai dei ka kyrdan kaba 19, ïoh 306. Te 32, Jensina Luhuid, ïoh 298. 33, Lasaka Maring, 298. 34, Theresia Renshon, 298. 35, Nida Yaw Shuami Isengkon, 298. 36, Bah Shailin Marwein, 297. 37, Iba Dei Shisha Jirot, 297. 38, Risuklin Wanshong, 296. 39, Bansarelin Kibani, 296. 40, Bashida Lamare, 296. 41, Yukika Lakhiat, 296. 42, Bilana Lamare, 296. 43, Tikna Sumer, 295. 44, Solanda Maring, 295. 45, Fiona Tafi Nongkhlaw, 294. 46, Naphibanda Dkhar, 293. 47, Simai Maring, 293. 48, L Banika Warjri, ïoh 292. Delphinium Blah, 292. Dari Khamha Mawlong, 292. Indari Sohkhlet, 292. Betsaida Khasain, 292 haduh ba 52. 53, Angelica S Talang, 291. 54, Sunita Passah, 290. Manosha Nongtnger, 290. Paitwan E Langwar, 289. Daphisha Markhap, 289. Eni Mori Rinshon, 289. Bashalin Kharkongor, 288. Ribahun Nongrum, 288. Ripa Dora Swer, 288. Imi Daka Dkhar, 287. Iphi Daris Kharpan, 286. Marisha Kharkongor, 286. Ïawanlang Nongbet, 286. Ibanri Nala Lyngkhoi, 285. Mie Adoris Nongrum, 285. Pynhun Shisha Ïawphniaw, 284. Tromi Ryngkhlem, 284. Bihinda Kharkongor, 283. Balisha Ïawphniaw, 283. Amy Tori Sumer, 282. Sngi Happy Dkhar, 282. Aihunlang Nongsij, 282. Pdiang Hun Wahlang, 282. Wandarihun Lyngdoh Nongpiur, 282. Aidaris Lyngkhoi, 282. Bashanta Marwein, 281. Eva Wein Marbaniang, 281. To, 79. Then 80 ter ter haduh ba 100 tam. Then Sada Wan Kiru Khynriam, 281. Dari Jingsuk Khartangmaw, 281. Sauki Mary Dkhar, to bakla to, 281. Sukwanhaka Sungoh, 280. Jasmine Rymbai, 280. Balahun Sulein, 280. Banala Jarwa, 280. Pratishtha Phyllud, 279. Angela Lathong, 279. Wimpher Kanai, 278. Elisha Kharkongor, 278. Rosemary Nongsij, 278. Amelia Myrchang, 278. Bhayolin Syiemlieh, 278. Eiwan Misumer, 278. Emma Sardis Pakma, 277. Kyrmenhun Marngar, 277. Rinisha Marngar, 277. Shleilang Mani, 277. Teng Laakor Marwein, 277. Ardaroiki Phadong, 276. Iba Shisha Marboh, 276. Sumarlangki Dkhar, 276. Verisha Maring, 276. M Halang Sana, 276. Naphi Tympang Kharsati, 276. Sonila Lyngdoh, 276. To haduh rang 106. Te nga haduh ba 110. Yuki Siangshai, 276. Neba Shisha Pariong, 276. Saiti Sohkhwai, 276. Sharaibiang Nongkhlaw, 276. Kine dei tang jong ki kynthei jong ki Khasi Jaintia category, te lada don kiba na ka other category kiba ngam tip ïa ki jait namar ba ki la bun bha ki jait. Te ki la tip hi ma ki ba ki dei na ka Khasi Jaintia ne na ka other category. Te nga ai haduh ba 110, te nga shu kynthup beit top 100. Ki wan haduh ba 276. Te kiba lah ban poi interview te ym tip, te ma nga shu pynmih ka list haduh ba top 100. Te na ki other tribe candidate nga shim tang hynriew namar ba kham jynjar ki jait. Te hangne hynriew ngut. Rebecca Bongpui ïoh ka total kumba 328. Te Lapelin Shisha Inghi, Inghi ruh ngam tip, dei na ka wei ki jait bynriew ne dei Khasi ngam tip. Te nga shu buh la ka buh hangne te i la tip hi, ne dei na kano kano ruh. Te 303, Daphne M Vaichei 296, Banrilang Ingti 292, Meralda Lipon 285, Media Taro 282. Te lada nga don ba bakla wat nym sngew ei, hynrei phi la sngewthuh hi ma ki, la ki dei ka other tribe ne la ki dei ka Khasi Jaintia category. Te mut baroh hangne nga dep kynthei haduh sha top 100 ïa ki kynthei. Te ïa ki shynrang nga sa pynmih haduh top 400. Te tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.